India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki ex nongïalam jong ka KSU, jong i Bah Daniel mo, ba long i president barim, nga i Bah August Jyrwa, general secretary barim, ryngkat ki Bah Ju, Bah Charai, ki member jong ka KSU barim, ki para khot jong ka kiwei kiwei ruh mo, kan leit teng. Te ngi don lang hangne, ngi shu wan ban ai mynsiem ïa ki. Bad ngin shu ïa buh ka jingduwai. Hooid, ngi kynmaw ka jingduwai man ka sngi na ka jong ki, ki ba shah ngat. Nga ngeit U Blei, ngi don ryngkat U Blei, ngi kyrkhu ïa phi. Kumno ïa ka jingïaleh ka jong phi ha kane ka kynti, ba nga ngeit U Blei jubab ïa kaei ka jingïakhih ka jong phi. To ngin shu ïa buh ka jingduwai mynta kane ka por mo. Ko Pa ba ïeit jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka janmiet. Ngi ainguh Trai Kynrad namar ka jingïeit, ka jingïasyllei, ka jinglehbha ka jong me hapdeng jong ngi lyngba kine ki sngi ki por kiba la leit noh baroh. Ngi ainguh Trai ha kane ka khyllipmat Trai ngi ïoh ban don pat ha kane ka campus jong ka NEHU, A Trai Kynrad ba ïeit. Ba na ka liang jong ngi ngi ïoh ban wan ban jngoh, ban wan peit na bynta ki samla pule, A Trai Jisu, kiba shim ïa kane ka sienjam ha kaban ïakhih pyrshah, A Trai Jisu, kaei kaei ka jingleh donbor jong u Vice Chancellor bad kiwei kiwei, A Trai Kynrad. Ngi sngewthuh, A Trai Jisu ba ïeit, ha kaba ki ka la shah thngan mynta ka la ïaid kumba 11, 12 sngi, A Trai Kynrad. Ngi duwai, A Blei Kynrad, to nang ai bor ïa ki, Kynrad, ai ïa ki ka met kaba shait kaba khlaiñ, A Trai Jisu ba ïeit, hapdeng ka jingshah thngan ka jong ki, A Trai, baroh kane ka taïew ba la leit haduh kane ka khyllipmat, A Trai Jisu ba ïeit, bad nangne shakhmat ruh ki nang ïai bteng ïa kane ka jingshah thngan. Ngi duwai, A Blei, hapdeng ki khun samla ba ïeit shynrang bad kynthei, ai ïa ki ka bor, ai ïa ki ka jingstad, ai ïa ki ka jingshemphang, A Trai Jisu ba ïeit, hapdeng kane ka jingïakhih, A Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba me men don ryngkat, A Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba kiei kiei kaba ki dawa, A Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba ngi ngeit, A Trai Jisu ba ïeit, men kren ma me, A Trai Jisu ba ïeit, ïa kiba dei ban kren, A Trai Jisu ba ïeit, naduh ka sorkar India haduh ka sorkar jylla, bad hapdeng, A Trai, kine ki jingïakhih jong ki, A Trai, kan man, A Trai Jisu, ka jubab, A Trai Kynrad, na me, A Trai. Nga ngeit, A Trai Jisu ba ïeit, ka jingshim khia jong ki ban khih ïaid shakhmat, ban ïakhih, A Trai Jisu, da ka jingshah thngan, A Trai. Ngi wan hangne, A Trai, ban duwai, A Trai, ban ai bor ïa ki, ban don ryngkat ïa ki lyngba ka snam kaba kordor jong me, A Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba men don ryngkat ïa ki, A Trai Jisu, ha ka met ka jong ki, A Trai Jisu ba ïeit, haba ki la shim ïa kane ka bynta, A Trai Kynrad, wat u men noh, A Trai Jisu ba ïeit, to don ryngkat ïa ki. Kyrkhu ïa ki iwei pa iwei, Trai, ki khun samla shynrang bad kynthei kiba don hangne hapoh NEHU campus, kiba don ruh hapoh hostel, A Trai, kiba la don ha ka jingsumar, A Trai Jisu ba ïeit. Kyrkhu ïa ki, don ryngkat ïa ki, A Trai Kynrad, da ka bor u Mynsiem Bakhuid jong me, men don ryngkat ïa ki. Ngi da duwai, A Blei, ha kane ka por, da ka jingïeit ka jingisynei ka jong me, Kynrad, Trai Jisu, haba ki shah ïa ka miet, ïa ka sngi, ïa ka shai baroh, A Trai Jisu, ha ka jingkhriat, Blei, men u men noh, men don ryngkat, A Trai Jisu ba ïeit. Ngi duwai, A Blei, don ryngkat ïa kita kine ki khun samla baroh kiba shim ïa kane ka bynta, bad ngi duwai da ka jingdon ryngkat ka jong me. Kyrkhu, Trai Jisu, ïa kane ka issue kaba ki ïakhih, A Trai. Ngeit, A Trai Jisu, men jubab, A Trai Jisu ba ïeit, ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Nguh ngi dem, A Trai Kynrad, haba ngi mih nangne, A Trai, ngin ïa phra, A Trai. To don ryngkat, A Trai Kynrad, kine kiei kiei baroh, ki nongkyrshan baroh kum ka KSU ruh kaba don ryngkat. Bad kiwei kiwei, A Trai Jisu ba ïeit, ngi duwai, to don ryngkat ma me, A Trai Jisu, ki jong ki. Bad ki nonghikai ruh kiba ai ka jingkyrshan, bad baroh ki staff kiba don ha NEHU kiba ai ka jingkyrshan, ngi ngeit ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ngi duwai, ngi pan kine baroh da ka jingngeit ha ka kyrteng kaba thiang tam U Trai, U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ïa na me mo.